Ino ka Iran ya ki Houthi tang marway kelumar kli ka Hamas bapli. Ki kubor na Middle East ki peni baka Iran kala Haidin. Bat ino ya ki Houthi sa Yemen. Hadin baki kenhun Houthi ki lamat ya ka jingsyak terbom ka bajur. Nakaliang jong ka United States. Ka Iran ka baju ai jing kersian ya ki Houthi ha ka penta jong ka boarding. Ki teriale bat ka jingerap haka rensan sain pertei. Kalau sedang wengno ia ka jingerap pat penpau bakam kuat su ban syakta haka jingyakun persya ia ka US. Kadau kalong hadin baka US kala terpalat arspa teliki bom ha Yemen persya ia ki Houthi. Nadu ka khatsan trik warjar pesan. Ka Iran ka snotho baka jingyarap ya ki Houthi kan bu haka jingma ka bakrau yala dehi. Kat kum kilat patai kubor hateran nongba ka Iran. Ki nong yalam kilapen isai baka jingya syonglang bat ki Houthi. Kamlong su ka bam mentoy bat kalak bat kata ya ka jingsuk jong ka Iran haka pertei. Kane kamud baki Houthi kin sya ino marway bat kin habban yakun persya ya ka US. Lembat ki perlok jongka hakar rensan jongka Duriau Red Sea.